ngin rai ïa kumba phi la rai ha ka MP election. Ngin ïai rai, ngin ïai bteng ïa kane. Te ai lad ki ïaid ki kali to. Namar ta shipor. Ha ka 20 tarik, dei ne shim pdeng kti, ngin shim ïa ka rai ïa ka ban pynim pat, pynbha pat, pynkylla dur ïa kane ka District Council ka jong ngi da kita ki nongrim Blei jong ka synshar khadar, kaba lait na kaba bamsap, kaba lait na ka jingleh donbor, kaba lait na ka jingñiewshiliang khmat, kaba don ha ka pat ruh ïa kata ka jingkitkhlieh da kawei ka sur na ka bynta ka party, ka Voice of the People Party. Bad ngin ïa pyrta mo ha u Prah. Lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ym biang ne sa shisien ne. Sa shisien mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun paidbah ba ïeit. Khublei shibun sa shisien ïa ka janmiet jong ka synshar khadar, kaba lait na kaba bamsap, kaba lait na ka jingleh donbor, kaba lait na ka jingñiewshiliang khmat, kaba don ha ka pat ruh ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Te kane ka por ngin ïa rah ki kti jong ngi, ngin ïa pyrta jam ruh ïa ka shap ka jong u Prah da kawei ka sur na ka bynta ka party, ka Voice of the People Party. Bad ngin ïa pyrta mo ha u Prah. Lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ym biang ne sa shisien ne. Sa shisien mo ta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun paidbah ba ïeit. Khublei shibun sa shisien ïa ka janmiet ba phi wan. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Kum ka jaitbynriew nga angnud bad nga thrang ban ïohi ïa ka jaitbynriew jong ngi kum kata ka jaitbynriew kaba ïeng rasong, ka jylla jong ngi kaba U Blei u la kyrkhu ba ngin ïohi sa shisien ïa ka jylla ka jong ngi, wat la ka long kaba rit, hynrei ka long number one na pdeng ki jylla kiba rit. Ym don kaba eh, ym don kaba ym lah lada ngi pyndonkam da kane ka nongrim Blei. Te